Khublei shibun ïa u MDC ba ïeit jong ngi, ba i long ruh kum u khun jong ngi. Te khyndiat kum ban pynshai ïa kine ki khubor lamler, khubor hamsaia. Nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ym shim ïa kane hynrei namar kane baroh khoit ka dei tang ka jingbuaid politik. Ym ba ki buaid kiti ki kam ki jam ba u MDC jong ngi u cancel ïa kane ka project, ïa kane ka scheme, hynrei kane ka jingpynslem ka dei ba u cancel ïa ka work order. Te na ka liang jong ngi kum ki seng longkmie jong ka Balang Shnong Mawkyrwat, Parish Mawkyrwat, ngi kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ym sngew kulmar jingmut bad phin ym buh kane ka jingïabuhnud ne ïabuhsni na ka bynta u MDC, namar u MDC jong ngi u la trei shitom kat lah kat ïai. Bad ngi ngeit bad ngi kyrmen skhem ba hadien kine sngi ki ban dang wan, kine ki kam kin sa ïaid beit ïaid ryntih hapoh jong ka parish. Khublei shibun. Baba MDC, te da ka jingtrei shitom ka jong phi, da ka jingkloi ka jong phi ban katba ngi wan mo, phi kloi ban ai mynsiem, phi kloi ban pynshai ïa ngi, te khublei shibun na ka bynta ka jingbha jong phi. Na ka liang jong ngi kum ki seng longkmie, ngi sngew, ngi sngew burom na ka bynta ka jingbha, ka jingsbun ka jong phi. Bad nga ruh shi kyntien ar kyntien kumba shu pynrap, kumba la kren da i longkmie ba la kren shuwa. Nga ruh nga ong hi kiju ki kyntien, tang ba na ka long ha kano kano ka dur ruh ngin ym ïathew, ngin ym ïawoh ïa ki jingbakla kum ki briew mo, kum ki briew. Te ngin ïa pyrshang hi ban pynbha mo, katba lah katba long mo, ba. Te na ka liang jong nga ruh nga sngew ban pan map noh na ka bynta katne ki la trei shitom, hynrei tang mih kum kine ki khubor to ngin shu ïa nang ïai pyntyllun shakhmat ïa kiei ba ki la thmu ban pynïaid. Khublei shibun. Khublei shibun MDC ba ïeit jong ngi jong kane ka dong ka thaiñ ka Mawkyrwat constituency, ïa kane ka jingpynshai ka jong phi halor jong kine kiei kiei baroh kiba mih pyrthei ha kine ki sngi. Bad na ka liang jong ngi, ngi ai ka jingpynshai ba kam shym don re kaba kum kano kano kata ka jingñiew shiliang lane ka jingleh shiliang khmat, lada ngi dei na kano kano ka kynhun lane na kano kano ka jingïasyllok. Te kumba la pynshai da i MDC, ngi mynjur ïa kane ka jingong ba kam shym don re kano kano ka jingleh shiliang. Bad kumba la batai mynne ba ha ka liang jong kane ka project, te ym shym la pynduh re, hynrei ba ngin sa nang ïaid shakhmat. Te kumta na ka liang jong ngi, ngi pynshai lem ha khmat jong ka dong ka thaiñ, bad kumjuh ruh ngi pynshai lang ha khmat jong paidbah baroh ba kine kiei kiei baroh ka dei tang ka jingleh jongno re jongno, hynrei na ka liang jong ngi kam shym don kano kano ka jingong lane ka jingkynthoh halor jong kane. Por nga sngewnguh shi katdei eh, ngi ai nguh nyngkong nang sha U Blei Trai Kynrad ba u la ïalam ïa ngi ha kane ka lympung kaba ngi ïakynduh lang ïa i MDC jong ngi hapoh Mawkyrwat. Bad ngi shaphang kine ki jingkren pynmih social media ïa kane hapdeng jong ngi ngim ju tip. Hynrei ka la mih kumne, te mynta ngi kwah ban pynshai paidbah ba kane ka jingmih ha kane ka lympung ka jong ngi, ngi hap ïakren ban pynshai ban pan map ïa u MDC jong ngi ba ngi leh ngim ju tip ïa kane ba ka wan mih kumne. Hynrei ha ki paidbah ruh ngi lah ban pan map. Ym dei ba ngin ïa bat, ngin ïa thew ïa kane ka jingpynkulmar, ka long tang ka jingkren khynnah khyllung ba kim da tip bha ïa kaei ka daw. Namar katba ngi wan ïakynduh ïa u MDC jong ngi, ngim ju duh jingkyrmen, i ong beit ngan pyllait ïa kane ka scheme. Hynrei ban tyllun speed ka jynjar ki kam, ngi la dei ban sngewthuh ha ka jingim ka jong ngi, ngin hap ïaid da ki bnai da ki taïew ma ban pyntyllun ïa kane ka kam. Ha kane ka por ngi ai khublei kyrpang na ka bynta u MDC ba i la shim khia, i la trei shitom na ka bynta jong ngi. Bad ngi kyrmen ka kam ka la jan dep mynta, sa tang ha kine ki sngi hi ngi la lah ban pyntyllun. Katba ngi wan ngi sngewkmen hi namar ba ngi lah ban ïakren kum ïa i ba ha ïing ha sem, ym kum ïa i tai ki tip. Khublei shibun.